ngani thu epi bangadei ukhuan jong kani kathan melem bat nong kram katale se kalong kai ke bat mai ke babun na pren jong phi hang ne hanai kiran katto kan ni ki bahayeng ki jonga ki bias ngau bat ki bai i yanga ha ke opor ngarai ukhon ki sotun na pom lakrai bat ki mei khaba jonga ke dai kis em nong kram kata kalong ka ji dai jonga bat phi ki pai ba ha ke ni kathan komta kasnam jonga katut kasnam jong kis em nong kram kasnam jong ubor menik ka em bat ka kenshat ha ki thiet snam jonga kene kalong ka je dai jonga bat phi ki pai ba na sha kene ka than ngayeng ha kene ka por namar kata da ka jing sngoret batro da ka jing su e ka jing sngojan ki ba pe ye ki YouTube channel bari ki television amdei tang ha kene ka por bangasdang banmi syakmat hakini ka lempung election hanre lang ba kini kisnam sipau khatsan snam baladap nang ne na nongkram yo sngo ya kasur utai khon jongi ale pet habami ha television nang ta ki dong ro uyo ya kasap kisim uyo ya kejabing kisim ladam dei na kisim nongkram bat na ki mei kha so tun nganum long kumne kamba ngalong menta dei kaduai ka pirat ka kerkhu ka kerdo ka betin ka betia ka jongki bangasan ngasarang ba hadu katne bat bangasala ban no senyang lem ya ke imlang kasalang ya ke ri bat ya ke jaj benreu kata kalong kajeng penitho jonga ya phi ki pajba ki bayeng baria sngap hakene ka janmit ke bamenta hanai nga sngo tho ba kene kalong ka kam ka be bat ka ba e than ngapet ya ke jing long jing man jong kari ngapet ya ka long brio man brio ka long brio man brio kala nang hierdal ka kor ka buram kala nang hierdal ka jingmot jing perkhat jong ki palba hakene ka juk ka jong imenta kam long shu kom ka por jong ki long shwa lani wat ka por jong ki mei ki pait ki mama ki maba ki jongi kari tibrio tiblay kari kakor menta ngila hierdor hadu kata-kata kajinge haka sensiar ka khadar ngayi ba kawai ka sorkar hadin kawai pat lanang penlang yi ki jinge ki khon samla ki no mensim ki khon samla ki do jingkermen ki long kemi ki long pa ki long yeng ki baduk ki dan kam ya ka sorkar ka baklan ban ai ya ki jing yarap ban pli kilat ki lenti na ka banta jongki hanrei la katto ka de posnam la ban kia tang da ki jing e sudah anang ape dei kani ka sorkar ka persang ban wen ya kini ki jing e ki parari ve he ngaran sibon ki wai pat ki matrai kam ki bangi ka wai kalang ban penne pensa ya ka riti ka dosor kamla keren ki rang ba sakmat ngidan kam ban penne pensa ya ka jinglong kerpang lane ka identity ngidan ya ka tibriu ka tiblai ka tipkur ka tipkha bat ka kamai ya ka hok
kita kilong kilai mau bersiu jong ka jinglong kerpang jongi ngadan ka jing sngau kia habang i hakini gisngi lasdang ban penkala kampung ban keng deu thala ya katipkur amyanang syo ban penyaper yau bakha bat yau para nama lasdang ban pensentuj no ya ka kengkur bat ka kengka kumno ngin khot meina kumno ngin khot meikha ladang im danchu ya ka tipkur ka tipkha kani ka jilong kerpang kani ka bangidai banbat am tang kata ngidan ye ki traditional institution kisnong ki thau ki baran la ka jong ka bor ka ikhtiar ki raj ki ilaka ki hima ki baran la ka jong ka bor ka ikhtiar bar ka jilong bakentang jong ki ka desi council ka dai balong ka nongri ka nong sumar ka nong ker ka nong da ba annam dan ka no ka bor ban ta ban pensyong kenrong ya ka bor snong la ne ka bor hima hanai ya ka jingma kiri kisngi lara pajba upha yang kom wei ne kirong mikmat ngan ya trelang barka sarkar jala ngan ya selak barka disi council ki disi council kisnong ki hima ki ilaka bangan wat roi kelat ki kabu na ki ministry of fair kom ka ministry of culture ka ministry of tribal affairs bat ki weipat ki ministry ki bala ban ai ka jing kershan le ban kentiu ban ai bor ya ka jing sansar ki snong ki thau kom juru haki hima parari baye ngim dei ban kendau thala ya ki rang ba snong like na ki kmi ki pa hayeng hasnong hathau onong sansar ubangi dei ban buram bat ban kongo dei urang ba snong barkan dorbar kidei bandang ya kabor ban ri ya ka sok ya ka san ban ai ya ka bishar hok bat ka sneng ka kraw ya ki pai ba nong song snong kisim kilong kibril kibadan ya ka sablei ngidai ban penne pensa amdai ban kta lane turklar ya ka kam jong kisim bat jong ki hima namar kene kalong ka sandur jong ulong shua jong kene ka judgment riu tip riu tip lai ka judgment riu ka shong kene kilom ba pho ba ping kilom ba mat ya kel er ba sursing ka waipat kamat kalong ban penyoy ya kijirap nakam da garap karyang kadai ubut lom jong kayo kakot jong ki palba nong song hame galaya kam tangi dan kam ya kaman lej sa Ministry of Agriculture jong ka sarkar India banya site nakam ta banwanra ya ka pisa ka tangka khambon ban kentiu ya garap karyang ka jingkir pat ka jonga ka ka janmir kalong ya pi baro ya kaman ai ka jing kersan ka kti kaman ka kti ka diang yang akom ukertong om tang kom ukertong jaga National People Party hanrei ukertong jong pi kinam jib ngamdei tang ukertong jong ka National People's Party hanrei ukertong jong pi ki pajba ki banjit yang pila bandai na kino ki party hanrai na kamta kani ka jingdan kam ka bakarki halor kito ki mat ki jura ki ba ki rangba ki la kren ber ki ba mangaru ngala benrap singam ha banjit yau Dr. DRL Nonglai singam ha banjit yau Barok singam ha banjit yau Khun Jongpi
Ngakerpat ya pi ban ai ya kene ke jia trailang da ka baweng no ya ke jia shun bujli no da ke jia i weng no ya ke jia isi pe da ka khmat ka ba phu sam khi bat ka ba itnat weng no ya ke jia kan shat ke jing pen bitar pen jai jai ya ke jing mut jeng perkhat da ka men sim ka ba sngau khia bat ka ba dan jing kit kli ki parari bai nga khat ya phi ban war ra biang sa sisen ya kari ka ba kerpang kari tibreu kari tiblai nga kerpat nga kentu ya phi ban mi nang ne ban le cha ki jong ki yeng la pi wan na ki yeng ki jong phi tang ki khon ya thu ai mei pa jong phi ya kene ka khubor lada nyila ban penur long ya kini ki jingya ipau ki bangadan ngan ong ya phi bahaki khendet snam ki ban sawan pen sayo i ya ki jing pendet komong so tham sa shisin pat kin ki mau sa shisin pat kin win ki klau